Kublai pi paro at ngapdiang snobhai pi syakani ke YouTube channel jonga Aloysius Papang. Nalor ki post chairman, vice chairman but co-chairman ki badai ki political appointees ka sarkar Meghalaya ka lajutungro na kapor shakapor ya kita ki advisor lani ki nong aibut jongka ki biya seriem bat ka jingtung ya ki chairman, vice chairman but co-chairman tangba ki ba syatung pat ha ka ni ka post advisor barabor kila bandai ki sitting MLA ki bamyo shuki menteri ki politician ki bara syarem no ha ki MLA election ni ki politician ki bakan tiap seng ya ki baka sarkar ka snowman bantung ladaki kubor badang shu sapriang shen hakilat pathai kubor ki long ki basisha las ngautho baka sarkar Meghalaya hapo ka jingyalam chong u Conrad Sangma kum u chief minister kala thong advisor harangkat ka jing siu bat jing mentoy perks and facilities bayarangkat bat ki chairman leni vice chairman ha ka A+ category ya ki angut na pedeng ki langut ki MLA barim jong ka seng congress ki balawan ban penya so dang shen bat ka seng NPP bakentup ya u Dr. Celestine Lengdo MLA ko umsning bat u ba Gabriel Walang MLA ka nong stoy let's say kini ka jing tung advisor ya kini ki angut ki MLA barim jong ka seng congress kadai kum ka wei na ki jing ais ngau bha nakaliang jong ka sarkar MDA2 balalam khmat da ka seng NPP ha ka jala ha ka jinglong kloy jong ki ban e no ya ka seng congress bat ya ki pat ba nong karshan ki bala Punjab don burom ya ki na ka constituency ka bakiwan bat ki bawan ban penya so no ila de ban long kum shi parado parasnam ha ka yeng ka sem bat ka kur ka jait jong ka seng National People's Party menta sa satang uba Charles Marnger MLA Kamahoti Legislative Assembly Constituency ya uba kanika sarkar MDA2 kampatla banrai ayu kajing ais ngobha bakadon ban ai na kabanta jong u bat klempep unsa yo hi namar kamdon jingmut ban let rung de khot shakata ka sem ka bathamai klem da don ka no kuno kajing ais ngobha ka ba biang la da ka dei na kabanta yeladi da ka pos bat daki mau nong rem ha ka constituency ro let's go to by Dr. Celestine Lengdo lo thung kum u advisor jong ka home police but education department kat by ba Gabriel Walang pan lo thung kum u advisor jong ka mining and geology but public health engineering department government of Meghalaya akani ka jing sha thung jong ki kum ki advisor no lor baki long lapa ki MLA jong ka Meghalaya Legislative Assembly kin sa yo ro ban enjoy ya kita ki perks and facilities ne kita ki jing siu bat ki jing mentoy ba ju yo da ki ba sha thung kum ki chairman but vice chairman ha ka category A+ jong ka sarkar Meghalaya Menshwa ka sarkar MDA kala juthong advisor ro ya ki angut ki MLA barim ki balawan ban penia so ilade bat ka seng NPP ki basharem no ha ka election MLA 8,000 bakentup ya uba Hamlet Son Doling u MLA barim na ka seng PDF bat uba Hima Muktan Changpliang u MLA bat dekhot barim jong ka seng Congress TMC bat BJP ti paralog ba pin tip kampanya syapang kita ki jing siu le ni ki jing mentoy perks and facilities baki ba sya thung ha ka sarkar kum ki political appointees ha ka category A+ kiyo pila ban pet ya ka video ka bangla dep ban penmi menshwa kerpang tang halor ka ni ka banta da ka ba pilet ha ka description link ka banga bo hapo ka description box bat kum joro hatrai jong ka screen jong kani ka video ki kita ki jingsiu ni ta ki jingman toy ki ba ka sarkar jala Meghalaya ka happan siu sha ki ki bri ki ba sha thong kum kita ki chairman vice chairman at co chairman ha ki kadan ki ba pher ti bangin ya tiplang dan halo sangkli kita ki category ni ta ki kadan ki ba pher ha ka jingya dai bat kini ki post ti ha ka kadan ka ba khli do ni ka top category kadai ka ba ni tip kum kata ka AA category double A category di kabawan ka kadan ba kadai kata ka ba ngitip kum ka A+ category nang ta hakakadan ka balai A category nang ta board saka B category ka badai hakakadan ka basa ban ka ba khaddo kadai ka category C langi phai sha kadai ka jingsiu ka banang kong ka ba ka sarkar ka ban siu sha ki top category AA kadai ka honoria ka paman upnai ka ba shongdor laipo hajar tangka shipnai
nang ta kiyo pada sakata ka conveyance allowance kabaki haban pelut hakajinga dai bat ka kali kabaki penan ka halor kini ka bentang kalongkum lada ka sarkar ka alot ya ka government vehicle ka kali sarkar ya kini chaman ka pamod kinamyo syo ya kata kendus pa tangka sisni lada ki penan kamhi da ka kali lajo di kendus pa sisni lada nikai kelum lai pos ni hakashi ai ka pamod kini kiba syatum kup kecaman ha ka top category AA double A kiyo kumbakat prahajar shibnai nalor ka ka lai hajar kepada ka monthly anorium tinang ta pada kiyo saya kanika petrol but mobil reimbursement mo di ka petrol kiyo kumba arspa sanko leadership nai but ka mobil sau leadership nai di ladani ken kat kum ka market rate current market rate ka petrol kandai perlu tengka round bit kandai perlu chilitar ka bamol lada arspa sanko leadership nai kan nom kumba araja sau spa tengka plus in ken average ka mobil kadai 6,000 chilitar bakin yo extra ya ka mobil sau charbat ladani plus ya kini kanong arpa prahajar aspa di nang tam ni tangkata kiyo ro ya kenika free medical benefits di ngatrai kenika free medical benefits ndai bang ngatrai kedi ban long ro ta ni ki yo kat kum kita ki provisions ni ki kanon ke badan hakata ka bikalia medical attendant rules 1981 ya ka ba la amen na ka po nang ta pada ka telefon kiyo ka way ha office bat ka way ha ka chakasa ka jongki dan haki quarter la kita haki kita la jong di kiyo ro ya kenika by like by one la di kata ka TADA di kata ka TADA na ka banta kini ki top category AA ka bamot kiyo ya ka TADA ka bayaran kat but ka TADA ka ba ki shiki sarkar ki badan ha kata ka grade 1 kiyo ya ka jo ka jintoi di kabay yen kabay sep ka house rent la sarkar lada ka ay yaki government quarter ka bamot kanam seu but lada ki hap ban sa sayeng la jong di ka yeng wai ni kano ka kamen ka ban siu yaki arpo hajar shibnai na lor ka tei ka arpo pra hajar arspa ka bai ka bai petrol anta khat pra hajar ka bai ka bai kabi ka jingi panu choki ka kali nang ta pada life hajar ka bai ka honorium nang ta ki yo ro ya kata ka one time payment kaba alak tengka na kabanta bakit penbha pan internet yaki quarter ni yaki yeng ka baki chongki sa nang ta kiyo ro ya kata ka 1,000 shisnan na kabanta bakin maintain ya ki furniture items ki chongki nang ta kiyo ya ki electrical energy allowance kum ka bylight ni kinu kijing pru ya dai bat ka boarding kum basan hajar shibnai nang ta kiyo kata ka hospitality charge kabak kipelot let's say na kabanta pakin entertain na ki ibam ki guest ki bawan ye kendo bat ki kata kadai prahajar sanspa shibnai nang ta kiyo pada ya ki newspapers bat ki magazine ki ba kumba yo chief minister jongka sarkar chala ki yo way personal secretary steno grade 2 ki yo personal assistant but they steno grade 3 way nang ta special assistant way ki yo LDA lene typist way ki grade 4 padel kum ki pion ki office pion ki yo R ha office but sanmut apo ka jaka baki chongki sa lene ki quarter ki chongki but ki yo ro ya way additional driver no lot way driver lada de baki yo de ka government allotted vehicle but ka jingyo jong unu ba sha thong kum uchairman hak ka category shibnai ka long kum ba silak khandai hajar sanspa tangka na lor ka to ka sapu hajar ka ba uyo shisnem nang ta pada bat ka to ka lumps ka one time payment arlak tangka tatong ini pet pada ka ki jingsu dan ni kita kijing mentoi ba kini ki ba sha thong hak ka category A+ kiyo ya ka monthly anorium apu hajar shibnai ka baduna sho hajar na ki category A kiyo ka jo ka jingyo khat pra hajar shibnai ha ka jing dai bat ka ta ka conveyance ka chongki nang ta kiyo ka jo ka liter ha ka jing dai bat ka petrol ka mon aspa sa liter shibnai bat sau liter shibnai ka mobil bat kani dari ni Kenya ka ka tori kolong kumba aru prahajar aspa shibnai nang ta kiyo free medical benefits
kabala kabadai kat kami ka provision kabadan kami kala medical allowance attendant rules katkanai pa apraway kat kum ba amanya kata ka por nang ta ki your telephone kawai ha office bat kawai ha kai residents ka jongki nang ta ya ka TADA pada ki yo bandro kat kum ka benefits ka ba kini ki grade 1 officer jongka sarkar ki yo bandro nang ta ki yo pada ya ka house rent lada kimsa aki government quarter atau hajar tengah shipnai nang ta ki yo ro ikaju ka one time payment hajar kum ba yo kini ki top category AA bakin penbaha kin pen itanat ya ka quarter le ya ki sen ka jongki nang ta ki yo ro kaju ka facility 10,000 tengkah shisnan nakabanta ban maintain yakini ki furniture items joki haki quarter ni ki ye ka bakita nang takiyo yakini ki electrical energy allowance kajo bat kini ki category AA kemudian 1,000 ship benai nang takiyo ka hospitality charge prahaja san spachina ka bayangkan bat ka top category AA nang takiyo ro ya ki newspapers dan ki magazines kumba yo chief minister jongka sarkar jala nang takiyo way personal secretary steno grade 1 nang ta personal assistant steno grade 3 way special assistant way nang ta pada LDA lene typist way driver way nang ta pada grade 4 kiyo R hapo office but san haki quarter lene haki yeng ki jongki kumba yo hi kini ki top category AA di nang takiyo pada sa way additional driver lada kiyo ya ni ka rotten vehicle di bat ka jingsiu le ni ka jingyo jok kini ki basha tung ka dan A+ sa ka shipnai kalong khandai hajar sanspa ka shipnai but plus ka to ka 10,000 sisnam bat ka to ka one time lump sum amount ka ba arlak tangka ban penkon ngakwa ban bu ya ka jingkali shapi ki pat ba jong ka jala ba pin ya thir ya tai ban ai ro ya ka jingkan tho ka ba shongnya ba don nong rim jong pi halor ka ni ka jingkali bahato ka long mo ka ba don kam ya ka sarkar Meghalaya ban thung ya kita ki advisor jong ka ha ki department ki ba pher da ki politician na lord ba ka sarkar ka don lapa ki officer kum ki IAS, IPS, but IFS, but ki way de ki ba tibet ki ba pentelon ya ki kam ka sarkar, but long ro kum ki takinong aibut ki ba tibet, but shampang ya ka sarkar, but ya ka kunhun menteri jongka. Hato kani ka jingthong kadai tang ban pen sngau bha ya ki taki ba shathung but ban pen sarwa ya ka pisa pat ba. Di sngau bha se ya juba bat kan thok don nong rim hi mapi khnang ban ya yo jingmut bat ya sngau tho lang ya ka sur jongi kum ki pat ba halor kane ka banta paralok ble shibon ya ka por jong pi sngau ba watlet ban like share comments bat kum jo ro ban subscribe ya ka YouTube channel jonga na ka banta QA pat ki video